Kahnyo terap youth council kaltawa ban pensyai nak sarkar jala ban kumjuru no menteri bebat ya katrat boarding halor kendrum kendram lo jinglap jong seng hakabai dai pakajing peterkam yo smart meter namar kat kum ki jinglap jong HOC bau smart meter ka syongdor haduk harar hajar tam haringkat bat ka GST tat haduk wan dala dep ban pendaj Habaya keran bagi lap thai khubor ba roi kupar syndrome bade general secretary ke HOC sengkeme ulai thu ba kat kum ka RTI balapan dak seng HOC hak lai potrik benai jemang mentau senam uloong ba sarkar kelai IT kontrak ha ka satnam global info project limited ban mang hado arklur tam kapisa nak benta ban pendat ya silak proposali smart meter hapo ka jela Nakaliang baroi kupar lopen kan mau. Bagi dan argut yang melie kentup iba proses di sokme bat ka Dr. Mazal Amparin Lingdo. Ibalara ekamat halor smart meter bat nakaliang James ke sangma. Haba juba ulai thu ba wei smart meter umdai ban syongdor hadu 10,000 tingka hendai udai tanglai hajar tingka tam. Kat ba ka jinglap RTI usyongdor hadu khat hajar tam wei smart meter. Ti nakalian ko seng ngila file ka RTI hapo ka office jong hapo jong ka Meghalaya Power Distribution Corporation haka hau banai me jong tau senam habang ngila yo ya ka reply napo ka office jong jong ka nangni napo MECL ngila ba ka LOE la ai sa kanika Satnam Global Infra Project Limited haka 3 February jong senam arja arhuwe hakani ka LOE kilaong bakador jong ka kontrak kadai spa lai po crore khandai phunriu lak lai po khandai hajar lai spa sau tingka nakabenta ban supply lane ban pendat ya kisilak prabu hajar teliki smart meter lada fiken ban pendat ya kita kisilak prabu hajar teliki smart meter kacelah jongi hapo district ba fair ngilap ba kajing pendat ya kini ki smart meter kador kalapoi kamdeshu kumbala ong da kini ki arngut ki minister hapo house baka dor ka detang lajan yung spa sanpo we ong lajar sau spa tinggal lada fi ken without tax lada claim ken ya ka GST kapoi kumba ka lada fi ken lang ka GST ban pendat ban thiet yung smart meter hadu ban pendat hadu bon dalong tau smart meter kador kapoi kumba khat ar hajar khandai spa sau koi tinggal Pika ba pelengok yang ikum kaseng galong bangim syai ba balai kini ki arngut ki minister hapo house ki ong bakador jong smart meter ka detang lah jan jong spa sanpo tingka we ong lah jan sau spa tingka dia bangi lapat na ke LOE ya ka bala ai hapo house hapo ya kani ka company kador jong kontrak kalapoi hadu ar spa lai ko crore tingka kaumut ba ladangi ngi pedro na kani ka proceeding jong ka board of directors jong MECL kan namar kadi ka board of directors ka ba approve ka ba aya ka jing menjur ban aya ka LOE sa kani company la fi pa jong proceeding ka ba dated khat 3 February jong snap arjar khat 3 February arjar arhuwe namar hakani ka board of directors meeting ki shim ya karai ban aya kani kontrak po ka Satnam Global Infra Project Limited nakabenta ban pentrikam ya kani ka smart meter project hangi ruki ong ba kabut ka approve nakamentaban aya ka project sya ka Satnam hakador ka bolong arspa laipo crore tingka arspa laipo khandai punriulak laipo khandai hajar lai spa sapulai tingka komot bakador nakamentaban pentrikam ban pendat ye kini kisila prapu hajar teli ki smart meter kapoi hadu arspa laipo crore tingka komot ba pi haba pi ong ban pentrika me ko project ngimshim tangi ka dor jong utau smart meter umut ba pi thit tangi smart meter pin subu smart meter ndre ba pi ai project umut kala along kala kelum lang ba pin thit ya katiar ba kaju ko por ban pendat ya ta katiar tilada lada ka sarkar ka ong ba ka dor jong smart meter ka detang la hajar jong spa san puting ka lada pi ken ba ka GST let's say khatwe hadu khat aspa tingka ka GST kan poi tang hadu hapo jong ka saw hajar tingka Nega belungok kalong balai pat kador mentala da fiken nadu bathit yo smart meter hadu bana pendai kan poi hadu shipo hajar tam la hadu khat ar hajar tingka kaumut ba kador jong tiar ba fitiet kaduna bani kador ba fi pendai tiar fi lada kador jong smart meter ka shondor saw hajar tingka lada fisiu yang ni company hadu shipo hajar tam kaumut ba ka bai pendai kala shondor hadu ndre hajar tingka kajudon mo kata kontrak ka ba fi ai ba kador jong kitiar kan khamduna kan khamhe kador jong
kabai pendat dan kabai pentrikam. Ti kita gidi ki bangi ngilap na kini ki kot kisla ki bangi yo napo lembaga RTI. Bat kawe ko bangi lap ru kalong ba hakini ki kot kisla ki la de ban keren syai ba ka installation ka testing bat kumju ru ka maintenance ka syong dor tang lai spat tingka we smart meter. Kemut ban pendat yo smart meter ka syong dor tang lai spat tingka. Tila da bikin lai spat tingka plus lai ajar nyo spat san po tingka. Kadang poi tang kumbasau haja. Te belengok kalong ba balai pat la aya ka ni kontrak ka dor ko ba lahe la ne ka poi hadu la da bikin bat ka GST le ka dor jong we smart meter la poi hadu khat ar haja tingka tak hadu ba benda thiet yo smart meter hadu benda pendat bat benda test yo tau smart meter. Ti kini ki ba ki bom syai akar hukum aya kenika akar hukum penteri kami kenika smart meter project apa kejala ka jongi ya ka bana kalian jong seng ngisu bandawan ka sarkar bakadai ban pensyai mar kini ki jingkren jong minister hapok ka house kiba makihi kila kren ki om bakador jong smart meter kadai kam dei kumbala kenno baka poi hadu sawajar dan sanajar mereka datang lah hajar sting hadu sawajar tengka. Ti ngi na kalian jong seng ngis ngoban panjing syai no minister concern badai power minister ban pensyai ba kumno kat kum ke LOA bala isu syakani ka satnam kador jong ban pendat yo we po we smart meter ka poi hadu spo hajar tam. Ti kita kini kijing lap kijongi ya ka bala lada ka dei pat kumta bala isu ya kata LOA kador ka ba no ka kat kum ka kamya hap kat kum ka dor kumot kani ka company ka bashim dan yang bersih mengenai kontrak bat ka sarkar ki apan pendat kan namaru minister ong bakador yang smart meter ka syong dor lahajan news pak san puling ka tilada fi multiply do lahajan news pak san poi kita ki silap rapo ka pisah kam dei ban poi hadu aspa lai ko ar group kan mereka dei banduna ya kata tina kalian jong ka seng ngiso ban kentu ya ke government bakadai ban pensyai lor kini ki kenrum kenram jong kani kajing ai kontrak yang 16 global ban pendat yang kini ki tiar dan ki smart meter ka cela ka jongi hadu menta kila asiu hadu ka arsau tri umat song senam arja arpuar ka pisa ka asiu badai henreu penyo krur andreu penreu lap pra penyo hajar siaspa na penreu tengka kata dei ka pisa ka bala dia pensiu sang company na ka bentaban pendat ki smart meter ka cela jongi hadin mengilai ki jingkren po house nam arja arpuai ka budget session dua tri umat satu arpuai kumju ru haka kanyo tri umat arja arpuat haka kadwe tri umat arja arpuai nak yang jong i kong amperin lengdo ilawan ra ya ka short duration discussion habai dei bat ka power crisis haka state ka jongi ti haka tu ka jingkren ka jongi bar kumju ru haka jingkren jongi ba proses ti saukmi bidi MLD nampak mulai kilawan ra ya ka poin habai dei bat kador jong smart meter bala pentrika mani ka jala ka jongi na kalian gini ki armut ki nong mi khmat kila penpau hapo ka house ba kala don ka jingkenno ba kador jong smart meter hapo ka state ka jongi ka poi kumba shipo hajar tengkai per smart meter te hakani ka khatwe tri umat sarja arpho ngilayo sngo ya ka jingkren jong minister in charge to kopor udai James PK Sangma ula penpah ka floor jong ka house yang bangi ngidon ka dia proceeding jong ka khatwe tri umat sarja arpho ula ong ba kamlong ka besisya ba kador jong smart meter ka poi shipo hajar nre kador jong smart meter kat kum ka jing pentrika mah ni jela ka jongi ka poi kumba la hajar saus pak tingkai Kemud ba uang ba kata kajing tenno ba kador jong smart meter ka dei kendai hajar saus pak saus la nespo hajar tengka kalong ba bakalang ka bangi na kalian jo kaseng ha kisnem ki baladap ngila ris ya kanika mat ka uang ba kajing pentrikam yo smart meter kanika jela ka jongi kalong da penkiu dor yo smart meter kata ka di kajing kren hapo house ka khatwe tri umat sa ajar arpo ka khanyo tri umat arjar arpo u deputy chief minister jong ka jelau badai ru ba in charge ya ka power menta ba prestun tensong haka jingkeli ya balawan ra da wen ekonomi khmat jong ka umroi constituency ba George Bilengdo habela keli katnu la sanction ya ka project nam ta smart meter bala keli ru katnu ka dor jong we smart meter ban petrikam deputy CM wilayah tu ba ka sanction amount kemut ka dor la ne ka dor jong project ka poi ba arspa lai po ar crore khandai pun riu lap tengkai bat kador jong wave smart meter u single phase meter ka dei la jam nyos pa sampho
But u 3 phase meter kat udai san hajar spa arko tingka like no ka GST. Habang iyo kini kijing keren jong kini ki jong ki minister usnam arja arko wei bekumjur usnam arja arko a. Ngi iba maki ki ongbet bakador jong smart meter kapoi la hajar sau spa nani hapo sau hajar tingka.